beli pi kipat ba sasisian pat yuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ilada pen benah kini sisngi arsengi ban mentangin pen benah biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khat santrik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai ngin pen iya kene ka film tang steo de kum ta ngin nomlah pen isu hadian de kum ta nga ka pa de pi kipat ba snop ha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen iya kene ka film kan de kapor khadwe siteng men step ar baje janmit san baje janmit pat ha kapor nyo baje damit te kum ta ngam dren kamban batai hak bai de bet khana jong kene ka film de wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shishu nga kapat ya barok ki youtuber hak baki lab no upload lang kene ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jing ta ya channel jongki namar gila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubor sekiwi pat ki bom yo sngo le se andre den ba ka youtube channel jongki dak bapin ni rapan upload lang ya kene ka video ko banga keren menta khnam kan long ka jing rap nak leng jongki ru yengi please bu sim ka kunde jing e cha phi ka be hasr ngil chong phi nang wan ban ta ban long ka jing kan ma ban long ka jing kan ma nang wan ban pa ban long ka jing